This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Menteri Ketenat Water Resources ke Sarkar Jela ubak Khmih Ambon haringkat ke jingadon lang ubak Renikton Lindok Tongkhar MLA ke Mawkyrwat berubak Pius Marwen MLA ke Ranikor Constituency haka arpusan terik ujeleo arja arpusan ulayok ban play ke Office u Executive Engineer jong ke Water Resources Southwest Khasiels District halat lausang Mawkyrwat ke balatai haka jinglot ke bolong Shiklor Henry Paulak tingka. Hakani kesengi lay don lang u Additional Chief Secretary ke Sarkar Meghalaya u Dr. Shakil P. Ahmed IAS ke kong ED Black Chief Engineer Water Resources Department u bat DP Mukti Executive Engineer Water Resources ke kong Jun Si Lingdo SE Shillong Circle u bat FB Basan Additional District Magistrate u bat Banrap Lang Jerwa SP ke Southwest Khasiels District ki officer jongki tenat Sarkar baper bat kiwe-kiwe. Ubak Khmih Ambon kumukong san hakani kesengi haba ajing kran ulay thu bayakani ke yeng Thymmai jong ke Water Resources ladai ban yo ban pli na ru usnam arja arpulai henry nomor ki daw bam lakyar laslam no ban pli ulakan turu ya ki nong trai kani ke office na do ki engineer bat ki staff baki dei ban trai bha bat baki dei ban don ke mensiam yarap ya ki Paidbah ki bawan pan jing yarap ya ki scheme baper khnang bakani ke office kan long shisha ka Pynmyntoi bat ke jing khu ya ki Paidbah kani ke dong ka than Nana kalian ko jong na terpar kamtam ya ki official dan ki staff jong ni ka office bakin trade ha bakin long friendly bat ki breu jong ni district batik ting pin pe don gi officer dawan Paidbah kata ka ki pin e jong ki kata ka mut ki kimdon interest bani rapi Paidbah. Nana kalian ko jong na namstu ya agar pa dia ki officer ba ki de ban long friendly ba kino ki breu ki bawan ni kendo ki ban pan jing rap na ban ka ki scheme ba per but kabar bandong pa ni office no dom tak sni kan ai jing chakri khamba su ya kan ni district to Thymmai jongi por telang por liur ke don bet ki mentah ki wadoi pun ki baga larang lo por telang benele chino pimbo nama kata daw kami ini kro la lagi bakla kan oi pi wat kala er min thap ko oksigen ga bangi ring ber bung se man gasni la dangi bakla in hap ko kani ra perkhat ha nama don dala dagi wei arban ni ini tang naka daw jong ki cloud tap nadengi penek bersa yagi cloud tap ki bodon sawdong sokun ingan ongepi bahang ne senong do pia Mawkyrwat mas luar ngasih ke senong ko pengat ba try bodon bone ki cloud tap bodon surrounding jong ne jaka habatin Paidbah ki kishap ka shap plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.